Woodland Hospital Shillong kala rakhe kasngi World Kidneys Day menta kasngi ke shpauterik uleber da kabayat rally na Woodland Chadu Civil Hospital haka jinge shimenta lang da ki doctor ki nurse bat ki khanna jong ka school Oscar M Memorial Secondary School nong thmai la usip lombatngen bat hadien kata la penlong e ka program lingkot ha Woodland haka jinge don lang ki khanna puli bat ki doctor ringkat lang ba I Dr MBBS MD DM nephrologist I inda Dr Kharbuli I badei I Dr Beningkong Tam haka jilla ban puli pentebet ilade haka jingsumar khyllai haka jing jingkran ke Dr Kharbuli kala kyntu ki breu bakide ban sumar bha khyllai da ka badi bat ban pendunai ka jingbam ba bunlu bat kala ong bakadaw baki breu ki juyo ka jingpang khyllai ka dei na ka jingpang shini bat ka jingdon mau balada sumar depor ka ni ka kta khyllai chusho kala ong baka jingpang khyllai kamde ka jingpang ka bamla ban sumar kumta kala kyntu ki breu baki dei ban wan phates haka por ka babyang so एक ब्रियो हम लोग के जिंगपंग दूरी खिलाए बोन की ब्रियो किंतु बाकी डर के जिंगपंग दो कुम की ऑन की हर एक की ऑन की साइलेंट किलर तो तुम के देगा जिंग कलम की ब्रियो को बजार जल बोन की पेशेंट की डर की डॉक्टर रो बाकी डर के जिंगपंग ada kita doctor dia hantar di mal ke dia check up mo kita ki balaban pau kelom kum ba at ki kijat ba so jingdong bas bo kum penji ba duna kum penji duna sna ani la ban sasat ban sim la ne tlok ka bormet mamla ban bang bang shu ki jingbang lekin kita ilong ki doctor ba kila ban non ka jingpang dulu khyllai dia nak tentu itu baru ada fidan tu kini di jing shikam fide ban shim kya ya lagi shakam kini ke jing pang but ban shim ye ki lat ki ban sumar ya ka ki halo ki causes bade ki ei ki daw ba yo ei kini ke jing pang mo tu ki o ek number 1 cause habara ka re india ro ka pathai baro ka number 1 cause jong kidney failure ka de ka diabetes tak ke jing pang shimi Number 2 तो कोई का hypertension, बाकी blood pressure जो भी के करता है khyllai को heart को बड़ी का brain को ये बलाई तो दे कलाबन दे तो जिंगपंग जो की माँ लेकिन माँ के obviously ada country के तो eventually kan तिंदो एक khyllai जो की but कदे रो का जिंगपंग तो बट यार protect बादल जो की भाई महासम जो की बादल के लिए जिंगपंग के तुमतारो कलाबन बोर्ड है कि खून जो की खून से ह्यूमन की परार को तुम जो कुंडू बने की स्टेप्स लाने की लाभ kan shim ban ya dai ni ke jingpang ke number 1 ke dei ba fidei ban kunduna ya ka bam ni ki kunduna bam no bat bam shini ek badan diabetes ke ban control ya ka sugar jom ki badan pressure ki na control bha ya ka blood pressure jom ki dei ban di bha ki especially ki nong rep ki nong balasni ki driver taxi but ki nong room bun kim ji di saw san kinta ju kinta kim di jika tu kasmi bha kada kisne ko ro laga tu ko kim de ni that is one thing ke our little I little shisni de ban di and on top of that ki de ban pinglian ya exercise at least daily exercise mo kinta exercise dan kam le pila develop pade ka le jing function pila dan ki jing pang mo pile kun no ki ek bang bala ban ki de ban da mo de ban bang khan Kalau all the ki jat do masih kira ni kunyo do masih do lang do sian kan di ban bang berkena ki banglo ki bab no bunlo ki ki ashar ki papar bar ki jat tu baro bar ki jingbang Chinese ki sausage any plastic babo ki bang ki banan ki plastic container ki dei ban bang and ka jingpang khyllai bade habo khat ma kaban ki ba ka jingpang khyllai kan ni ka jingpang ki mlaban sumar kada ki test dan kloi lada ki lak ki jingpang kalau ka jingpang ki laban kan koi ke pide ban husiar bha and pile check up ki doctor jo ki pide ban kili shapan ka jing check up khyllai jo ki kalau kan no creatinine level jo ki ba ka urine test jo pide ban le and one sumar kloi wish